Haba uleng do ura ya kamet bat kasnam jong ukris shajrong ka duan dupan ke ei ka bakun jablay ka jia penban bo nangi ngisong haka jing jar bat haka jing bam tikna haka jing mani ke ei ka bangi haban le balai kani ka por ka long ka jar bo nangi ni kili yakini ki jing kili Pope Francis ulaya thu hangi ban shimbenta haka Eucharist bakut kalong ban rung haka jingsha shitom ka jingyap bat ka jingmi pad ukris kani ka di kapor ka bakut tam haka perthai haba ulingdo ulara ya ukupu ba em shajrong shem la le ya kani tangkum kadak pan pen i shakibreu hendrei upen pau ya ukon lang brot jong ublei ka beneng haka ni kapor kam shem la petkai hendrei kaya shimbenta lang kiriu kuit ki mani ki angel na beneng ki ngu da ka jing ngauret bat la khot yangi ban jubab da ka jing long janai hendrei da ka jing shim benta da ka mensiem ka bashidram ka jing jar ha ka por bara ya ka met bat ka snam kris shajrong ka duan ka dupan kam dei ka jing thali hendrei ka dei ka jing khot ka ba kuit yangi iwei ba iwei ublei ukran ha ki do not ha ki skor ngim dan kam yi ki jing duai ki bajanai hendrei tang ban dan bentalang met bat mensiem hakani kapor ong da ka jing sngoret jisu ngamani ami ya rab ya ka jing bam nget jonga ki riu khut ki duai tang da kini ki kentin u thomas bakhut u duai kumni ko trai jonga bat ku blei jonga katharisa bakhut ka duai kumni ko jisu nga iet yami kayu khares bakhut kamde ka ei ka bangi dei ban pet hendrei ka dei ka ei ka bangi dei ban puson jeliu ha ka jing iet ublei haba ulungdo ura ya ka met bakasnam ukris shajrong ukris udang it biang yala de ha ukpa bat u khot yangi ban bu ya ka jing em jongi ha ka duan rengkat pat u ki jing ngosi ki jing kemen ki jing kermen ki jing mensau jongi baro ngin ong kumni ku jisu ngapen ya so ya ka jing em jonga bat ka jongmi ka khuri kam dei tang kawan ka di ka snam ka bapen kot ka ba siu spa bat ka bapen thamai ha ka ta ka khlep mat ngin ong sat ya nga trai pen khia ya ka ei ka bang ngamla ban pen bet ka snam ba koridor jong jisu ka la ban pen kot ya ki jing mong ki ba kraw tam bat kam dei tang na ka benta jongi kadai na kabenta ki mensiem ki badan hakading pen khot na kabenta ki to ki bamdan mano ban ken mau bat yo i yaki tungin ong jisu nga it yakani ka khlep mat na kabenta ki to ki bamdan mano ban duai na kabenta jongki wat lada ngim don ki kentien ban duai u jisu umpet yakita ki eke baro hendrei upet ya ka mensiem jongi kamas bakhut kam kut tang haka jingkut khu ka ba khat du hendrei ka sedang hangta ka jing mani basisha ka yai beteng haki surok hayeng hasam jongi haki kam ki baret ki bangile da ka jing e haka wei par ka por ladang yo i ba ulungdo ura ya ka met par ka snam jong jisu shajrong tungin pet da ka jing e tungin it ya ka do no jongi baro sha ublei tungin ong jisu ngalong ka jongmi namar mami minalong lupa jongi pura Pope Francis ulapan kan mau yangi da ka baong kumni man la ka mas bakhut kalong ka jing sedang bathamai ai ba ukris un pen kala dur ya phi sedang biang hadu ba ka jing im jong phi kandap da ka jing it bat ka jing kermen yaki wei bat